Kublai ya pi baro kapang kabangan ay pi menta galong kumnu banlong kibajanay kajutang barim kahikay yangi banlong kibajanay panengkong tu burom yala ukpa bad yala kakme pin om penyam pin om klim pin om tu pin om yang saki lam ler yala upara majan Exodus arpo khon khat ar hadu khan riu Deuteronomy san khon khan riu hadu arpo baar himdai ban penhiar keput ne ban bu nut persya ki khon ki paraja jongpi Henry pide ban e yala upara majan kumbaya yala dehi Leviticus khat khandai khon khat pra balai banle ne ban nambut ya ka ne ka syong hangi simen ublei ula ai ka mon balai lui hangi iwei ba iwei kumta uang hakmi ngalabu hakmal jongpi menta ka sngi ka jing em bat ka jing bha ka jing yam bat ka jing lanon lada phi ko ngu ya ki hukum utra jongpi kiba ngala aya pi menta ga sngi daga ba e jau utrai ublei jong pi daga ba ya ha galenti jong u ya ki an jong u ya ki riti jong u hangta phen em bat phen nang roi bat utrai ublei un kur khu kur do ya pi ha gata kari kaba pi rung banda khol ya ka Henry lada ga do nu jong pi ka phai kan riang bat phim tre ban snam tada pisha pan choi ha ki wei ban mane ya ki wei pat ki blai bat ban sakri ya ki ngapen bana ha phi menta ka sngi ba phi sa yap du yap dam phin om im slem ha kata kari kaba phin salet sha siliang ka Jordan ban rung bat ban long trai nga khot ya ka beneng paria ka khandeu bakin sakhi persya ya phi menta ka sngi nga ngala pen up hakmat jong phi ka jing im bat ka jing yam ka jing kurkhu bat ka jing tim te menta tu jet ya ka jing im ba ma phi bat ki khon ki kseu jong phi kindup im daga ba jet ya utrai ublei jong phi daga ba ko ngu ya ki kten jong u bada kaba sno khak ha u naba kata kamut kajing em ya phi bat kajing jalan kisngi khnang ba phindup yo ban syong ha kata kari ba ulakular ban ai hakik pa temen jong phi hau Abraham hau Isang bat hau Jacob Deuteronomy laipo khon khat san hadu arpo haga jutang ba thamai u Jisu hi kai yangi kumnu banlong kiba janai panengkong wat kan show spa ha kane ka perthai ha ka ba ki khnyang bat ki sarang ki penjot bat ki nong tu ki phrung bat ki tu Henry ma phi tu kan show ka spa ha peneng ha ka ba ki khnyang bat kasarang kimla ban penjon bat kidong tu kimla ban prung bat bantu naba habadon kaspa hang taru kado nu jongpi kadon om don bala ban sakri arngut ki kanran un isi ya wei bat un e ya wei pan ne un sno ha wei bat un kantai ya wei pan himla ban sakri bat blai bat spa Matthews Henry khat khandai hadu arpuwei bat khon arpusau baar usambai bahap hapdeng kisya ukdeu ya gitu kibayo sngo ya ka khubor Henry kijing khuslai ya ka jing em bat ka jing e spa ki kijab ya ka khubor kumta kim say so ai Matthews
khat lai khot ar ha ka gospel u Matthews khat khandai khot khan reu u samla ula kli kumlu ban yo ya ga jing em bom jukon u samla ula pendep baro ya ga jing hikai Moses but u Jesu ula pet ya u da ga jing nangta u Jesu u penslur ya u samla ban bu dia u basau Shua kata kawe kakam une usamla udai ban le khanang ban long unong bud basisha jong u markum ta usamla ulakali da kamen sem kabashida uong ka hukum ayu bat ka ka ba ngampat pendam usamla unang perkhan kisip teli ki hukum ublai bat ki sispa bat ki reuspa khat lai teli ki ai basan u Jesu uda kwa shisha ba unlong uba janai kumta udawa na u ban palat bania kaba latho ha ka hukum ublai kata kalong ban elot baro jong kane ka parthai Matthews Andrew dekhot khat khandai hadu arhuai bat dekhot arpusau kane kamun ban penlait na ka jing sha te ka donun ha ga spa parthai bar ka spa bashi junam ka dei ka beneng ban reu ka basosi kalong uni usamla kwa ban penlait ya ka spa jong u kumbale ki apostol Matthews ka khandai de khot apnyo badu Francis jong ka Assisi bakhui panyo kumta uni usamla la uladem kakle da kajing sosi bat ulalait no bapra hangne ngilam bagaspa kadai kaba khanglat banbut bat banjan sha ublai kitu gi bomdan spa phila ban ong kamdai na ga banta jonga bakhandai hagne kaspa ka theuru ya ka kam ka jam kikme kikpa kinmen ki para lok ki samla ki jinglen basneu patto puson haladi ke ka bakhangla dia phi banbut janai ya ublai basipau kini ki bakhangla banbut janai ya ublai unkur khu kodo ya phi baro ublai sibun